shnong jo shnong amlarem piwan katningut hakadika por katningut piadon hakadika chaka bagi dasngo nakalyan jo party nakalyan jo ang tabra gaji tak donut basngo yepi yakadika rai bakadika senjam ka jo pi bapi mi shikmat ban ai ka takti ka man ti ka dyang jo pi ban wan hakadika por nget scam ka chingwan jo pi de ka donut paro Buhiwan man ay kita kacing kesyang ila yui kata bat ngangit scam bo bleu lang ta agi caka ki babun bat kani ka de ka wei na prega ka ba bleu le pla ha preng chini paro ha ka jela ka chini khamta makamta ka por ka bangidan ha shnong amnaran te khon kan thai ki na ta ki long kami ikirang ba na ta ki khon samla ku blesh bun ike ka ba phi pi chi ta ka por ka ba manta phi khamle ek ka bakla ku mangaro ka de ka wei abang ajit bendan berkat bakan eka party bang ango shai play ling baka chingalam jiba niui ki kam ki chungi niui ke ek bilale bah bang ajit mentaro ngam snow babi nama baleng tip pangidon on the right track laning idon ha kata kalenti ka badai bang idon eta ka ching angut ka bangin wanra ka ta ka chingkala ka chela meghalaya ling baka ta ka ching sinsha khada ka bakhoi bang angek scam kani ka chingchi ka jo phiru hakani ka por hakani ka shnong ngangek scam kan wanra phinum babi hakisnam hakisni ki panwan bakan dei tangi phi mai ki nok shoshno hakani ka chaka ndei ki khun ki pateng ki pansawan nama kani ka thma ka juni omdei shutang nam ta juni hakani ka pateng ka paminta ndei handei haki pateng ndei stang adin sans namru handei ki pateng ki pansawan ki longdin ki mandin ki pansawan hakisni ki por kinum shu ya ke ka bakarwai jo ka wei ka longing jo ka wei ubriu bangingi shim ya kata ka senjam can make a difference nani kan ora kata ka jingkala shisha bakata ka de ka rai ka ba ka bangi shim kata ka rai ka jo ka jingshlur ka lenti ka ba bet ka ba ka jinglong samla ka de ka wei ka por ka bangingi pengkre don ka por ka bagi kran ba ki samla mo ka de ka por bangin enjoy bangin penun ke kata ka por ke chungi ha bangin enjoy la de la ningin le kemen hoi kam de ka bakla bangin le kemen ni de ban ken mau ru kum ki khun sama pade bakani ka por kan wan shu ka wan tang shi sin bakat selen no baka por karta ka lo ka bakong san bangi kum ki khun sama ni kwa ban a ki chini kai ki wei ru ki khun sama bangin em ngi em pikir ba unum dan manu bala ban ken tho ban kran kitin mo bat keno aga poching osong na bon shakran ben mangishim kita kilenti lani kisenjam ki ba pakla handai to ai bangin long kita ki khun samna na makani kadi ka pok mo oi phini wan tang shisin ni tang shisin ba wei bakni ka pok la le la ngin nang pindan kam haga rukom ka bate ngin sababi handai ngam kwa bangi ngin babi kamtam ki nong shoshnong ki khun samna jogi ki hapo amlaram bangangit scam bhi badan ka diga jaka pishin ni ka rai ka babe phitnum babi bangi kwa shishu ba bun nangi ki bopot ki bomtan hapren chi ki bayoi lingba ka platform jo ka social media hakani ka por bangin wang kungi khun samang in shin pat ngin pen khe ye ka lawai ka chuni hoi ka don kam ka bangin le ka man hene ngin kret pat bangi don kam ban shin pat ye ka jingket kli haka lenti haka rukom em ka badai bahabangi ngile ekata ngin num babe ken shata pat ngin yo pat ekata ke ka bangi ni anu na malat abang ya penkre ka ba pa onda ngila poi haka te ka senjam onda ngila poi ki aki po ki lai po ki so posnem ki san posnem ngin ong ni klam pen serwai ka to ka por ka chini ki bangi ngile namar hakiti ki por ngin na ashu pan le pun palat ho ni dang ila de ka pa penkre hi ka de ka ni ka ya ka ba menta te ka ni ka message ka ba link ka banganga ko ban kan chi khon samla ba ki long kami ru kum jo ki de ki long kami ki balong ki batei ka ta ka yin bangin tei ka yin ka chini ru ta ka ching start ka ching shampang bangin ai ka ching snang ka ching kraw ka batei namta ki khon ret ki chuni ki baran ki habaret hayi ngasam mo oi ni nget scam ki kin thei ki de ki wei ki balom ki balang bangin ram kwa shu bangai ibun ki kun ka thei ka de ka chaka ni da ai min sim shu ru ini ki kun ka thei bangin dang le hoi hayi ni pen kre ni ngin lum kala pat pen kre ru ya ka lawai ka badai ka ban sawan ha ka bangin shim bangin ai man sim ki kun ki